Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila ruban syukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Kidkhot jongga education cell ka New Trap Youth Council rengkat bat kidkhot jongga ne ka seng Nehu unit ha ka arpusau tarik unailar arhajar arpulai. Kila penlong da ka jingya khi ka bajai ha khamat ka office trekam jong u vice chancellor ka school ba Northeastern Hill University u Professor PS Shukla kum ka jing persya halor ka jing menti ka jong u ban khot ya ka jingyalang jong ka academic council bat kumju ban lum ya baro ki kenhon baper halor ke jing temu ban pentrekam ya ka National Education Policy 2020. Kidkhot ka seng hagani ka sengi kila ra ya ki placard kum ka dak ban penrem jur ya Vice Chancellor halor ka ni ka jingle menti ka jong u ban khot ya kren. Kham tam ya kinong hikai college kibadan hapok ka Shatri jong ka Meghalaya College Teachers Association kibadang yai beteng haduk menta ban nom sngap ya ka jing betha jong ka school ba Nehu. Ban pentrekam no daga syllabus ke bathamai naduk mentau snem arhajar arpulai. Kaseng kalapa ru yau kerwo syau Vice Chancellor ladaki samla puli ki mat bat kin ya kenduk jing naga jing bem pendem jong Vice Chancellor ya baro ki kenhun halor kane ka policy. Ka jing keno bat ka jing bak kli kan dehi ka jong u. Yang ka HWC Education Cell sengkemi rengkat bat ka HWC ni unit ang gilawan ni mutaksini ben pelong ya kani ka protes hakamat kani ka office jong vice chancellor jong kanihu kolong halor kawai kadaw bat kata kadaw kolong ba halor ka jing bung sim lakhot jong VC ya kata ka emergency meeting jong ka academic council bat kumjuro ya kata ka jing bum tre jong u bat khat ya ka meeting jong baro ka stakeholder namar ba nakalyang jong ka HWC hakikindiat tayo kibaldep nilayo punya kenduk bat UVC alor kani ka jing pintirkam ya kani ka NEP nakalyang ka sangi kwa tang ka message ko bukliya kolong ba lada pintirkam ka NEP ka dai banlong da kalinti dai ban wanra ban pintirkam ya ka NEP ka banlong pat lani ka jing tim lani kan kanong pat kata ka kan wara pat kata ka jing ka bukraw ya kisamla puli jong ka jela te kumtaling ba kani ka pertas ke bentak si saya sing kitujur bang UVC bonun sobha ban khat no mardo ya kata ka emergency meeting juga academic council bat kumjuro ban khat ya boro kisti hunda khrang ban solve no ya kani ka issue ka ba don menta bat khrang ba kadumbu kanu nu jing ya hakabede bat kapuli ke puti jong samla puli jong ka jela ngilayo punya kering ni kinjat tayoro kembali tep ba nakalyang jong UVC ulong ba udan ka juthu na kaling university ban pinterkam ya kata NEP ha ka hybrid mode kabamot ba ya menta usnam an pinterkam suatang hakikat tu kan ni ki college berna po kan ba shlong but kani ka jing thmu jong VC ban pinterkam ling ba ka hybrid mode lani krem da pinterkam salonsar kan pelong pat ka junduk nang ka bakraw ya ki we pat ki college ki bomla ban pinterkam ya ka NEP menendro nilai iba ha ka kubol da baklag ni Shalom Times biliba kawai na ki jaga puli kata kasi Anthony's College kala mi syakmat penpaw ya ka jingya kabede ban pinterkam ya kanika NEP wala kadai maka ban kong ban pinterkam bat ka jing bat jing menjur limbaw u principal ban pinterkam ya kanika NEP hindai ni iba menin wat ka St Anthony's College ka bala menjuro ban pinterkam ya NEP ka menta kala penpaw ka jingya ka bakran nomor bakam dan ka resources ban pinterkam ya kanika NEP but kani ka jing persang bat jong UVC ban pinterkam ling ba ka hybrid mode kan lang pun ban tangkum ka jing temu ban pinyelek kai bat ka career jong ki kena puli bat nak yang keseng ni mahamjur ba UVC ba umde pinyelek kai ka career jong ki samla puli bat lada ki samla puli lada ka career jong ki samla puli ka job ka blame hi bat ka responsibility kan dai UVC kum ka kumbangi ke jumut ke junim ta kasni bungiwan pertasni kalang tang bungin PI ya kata ka action ba halor kani ka jingle menti
jong visi bat halor ka jing bumburam jong visi ya boro ya kamta me ka academic council ka berdeka body ka banshim ya kinu kira jong university so banyak khmat ya kinu ki polisi ndai kene ka jing le menti bat ka jus ngomeng jong visi kelapin bitar untang yangi de ka pin bitar kamta me ki sama pule ba kumjuru ka kun jong ni kai mar kene ka jing bumburam ka jong ka pen ibo mau usngo kra ba usngo ba detang u budan ya ka bor men pinyat ya ki puli ikam jong ka puli putih ning ba kene ka university hapo ka jela sa nomor bu visi tak siru sum ladam kene ka desi ning ba kene ka protes ka panila organisasi taksi ni sepet kan ada kata ka jing dawa jong baro di kenhuan kamsim orang nak liang ka HWC rengkat berarti kenhuan jong kinuhin kai kumju jong kisam puling super kapat banyak di kimi pat kisenjang berkini ada kani ka jingbu mestu jingwat kan ka dangjai jabat kani ka jingya kulumar pedang kinuhin kai berarti berka universiti kedang biteng